khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Khublei ïa phi ki paralok baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka khubor kaba kyrpang ha kaba ïadei bad ka jingpynbna ïa ka result election hapoh ka jylla kaba la wanrah da u Nongsaiñ Hima bad ma nga u Pynche Lakiang. Bad ma nga i Christine Sun, bad ki khubor ki long kumne. Hadien ba la dep ñiew lut ïa ki vote jong baroh ki kyrtong kiba ïakhun ha kane ka election 2023, ki 59 ngut ki kyrtong kiba la ïoh ïa ka jingjop ki kynthup na ka 1 Nartiang constituency ha kaba la jop da u Bah Sniawbhalang Dhar na ka seng NPP, 2 Jowai constituency Wailadmiki Shylla na ka NPP, 3 Raliang constituency Comingone Ymbon na ka NPP, 4 Mowkaiaw u Bah Nujorki Sungoh na ka UDP, 5 Sutnga Saipung ka Kong Santa Mary Shylla na ka NPP, 6 Khliehriat u Bah Kyrmen Shylla na ka UDP, 7 Amlarem u Bah Lahkmen Rymbui na ka UDP, 8 Mawhati u Bah Charles Marngar na ka seng Congress, 9 Nongpoh u Bah Mayralborn Syiem na ka seng UDP, 10 Jirang constituency u Bah Sosthenes Sohtun na ka seng NPP. Na Umsning constituency, Dr. Celestine Lyngdoh na ka seng Congress, na Umroi constituency, u Damanbait Lamare na ka seng NPP, na Mawryngkneng constituency, u Bah Heavingstone na ka seng VPP, na Pynthorumkhrah, u Bah Alexander Laloo Hek na ka seng BJP, na poh Mawlai constituency, u Bright Starwell Marbaniang na ka seng VPP, na East Shillong, ka Dr. Maisel Ampareen Lyngdoh na ka seng NPP, na 17 North Shillong, u Bah Adelbert Nongrum na ka seng VPP, na West Shillong, u Bah Paul Lyngdoh na ka seng UDP, na South Shillong, u Bah Sanbor Shullai na ka seng BJP, na Mylliem constituency, u Ronnie V Lyngdoh na ka seng Congress. Na Nongthymmai constituency, u Bah Charles Pyngrope na ka seng TMC, na Nongkrem constituency, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, na Mawphlang constituency, u Bah Matthew Beyondstar Kurbah na ka seng UDP, na Mawsynram, u Bah Olan Singh Suin na ka seng UDP. Na Shella constituency, u Bah Balajied Kupar Synrem na ka seng UDP. Na Pynursla constituency, u Bah Prestone Tynsong NPP. Na Sohra constituency, u Bah Gavin Miguel Mylliem na ka seng PDF. Na Mawkynrew constituency, u Bah Bantidor Lyngdoh na ka seng PDF. Na Mairang constituency, u Bah Metbah Lyngdoh na ka seng UDP. Na Mawthadraishan constituency, u Bah Shakliar Warjri HSPDP. Na Nongstoiñ constituency, u Gabriel Wahlang na ka seng Congress. Na Rambrai Jyrngam, u Remington Gabriel Momin kum u kyrtong shimet. Na Mawshynrut, u Bah Methodius Dkhar na ka seng HSPDP. Na Ranikor, u Bah Pius Marwein na ka seng UDP. Na Mawkyrwat constituency, u Bah Renikton Lyngdoh Tongkhar na ka seng UDP. Na Kharkutta, u Rupert Momin na ka seng NPP. Na Mendipathar, u Marthon J Sangma na ka seng NPP. Na Resubelpara, u Timothy D Shira na ka seng NPP. Na Bajengdoba, u Pongseng Marak na ka seng NPP. Na Songsak constituency, u Dr. Mukul Sangma na ka seng TMC, Rongjeng constituency, Jim M Sangma na ka seng NPP, Williamnagar constituency, Marcus N Marak na ka seng NPP, Raksamgre, u Limison D Sangma na ka seng NPP, Tikrikilla, Jimmy D Sangma na ka seng NPP, Phulbari constituency, u Abu Taher Mondal NPP, Rajabala constituency, u Dr. Mizanur Rehman Kazi na ka seng TMC, Selsella constituency, u Arbinstone B Marak na ka seng NPP, Dadenggre, Rupa M Marak na ka seng TMC, North Tura constituency, u Thomas A Sangma na ka seng NPP. Na South Tura constituency, u Conrad Kongkal Sangma na ka seng NPP, na Rangsakona, u Subir Marak na ka seng NPP, na Ampati, ka Miani D Shira na ka seng TMC, na Madendraganj, u Sanjay A Sangma na ka seng NPP, na Salmanpara, u Ian Botham K Sangma na ka seng NPP, na Gambegre, u Saleng A Sangma na ka seng Congress, na Dalu, u Aki A Sangma na ka seng BJP, na Rongkara Siju, u Rakam A Sangma na ka seng NPP, na Chokpot, u Sengchim N Sangma na ka seng NPP, bad na Baghmara constituency, u Kartush R Marak kum u kyrtong shimet. Na pdeng kine ki 59 ngut ki kyrtong kiba la ïoh ïa ka jingjop, sa tang kawei ka constituency kaba khlem pat lah ban pynlong ïa ka election, kata ka dei ka Sohiong constituency. Bad ka daw ka long na ka jingkhlad u kyrtong ka UDP u Bah H Donkupar Roy Lyngdoh ha ka khyllipmat kaba khatduh sa tang katto katne sngi ban thep vote. Kumta ha kaba ïadei bad kane, na ka liang jong ka ECI kan sa pynbna ïa ka tarik ban pynlong ïa ka election ha kane ka constituency. Te da katu ka jingpynbna kaba la wanrah sha phi ki paralok, ngi la poi sha kaba kut bad ngi ai khublei ïa ka por ka jong phi.